kendiat ngakentu yai barden bang i penpau si penpau kata ke jinglong bang usnya bisni atau chief minister jong ko Assam hanai nga ong ya phi barden da phi dai Kristan i je jinong sun jong phi ke khu ke batin je phi khot je to man taun wan sa jing jong phi ai ke do bang ai ke do siar ai keren bat u ya mir jing mot ki problem jong ke jalam ne khaya uru nyarap ye phi ru phi nyarap ye u haba kum ta ka mot nin yo ke jing job nimla ban long marwe hakan ka perthai no nimla ban yo jing job marwe ka perthai te mar kata nga ong ru kan mar kata tolong ki baduai long ki baduai ngayo i ngabai ngayo i ru bau doktor DRL nong laj ukur tong jong kaneka NPP ukwaya ka jing sok ani ukhot ye kari khasi brokawai tong in ya poi se katem jong jing sok ndai banwan ra ye ka jing kulmar nga teng si ong kum ta kan yaw ne doktor ngong ukhot jeng banwan ra ye ka jing sok namar balai namar une do temen basan ka jing tho ka ong sok uba punya sok na ban khot ye phi ki khun blai tela dau phau kon roi ka be ore temen basan re une ude briu jong blai te uba pan nda ka jing pan ka bakrau ba to ngen warai ka jing sok nya trelang ngen nam ya sngaw si ngen nam ya sngaw ya ka jing sok ngi don kam une deputy chief minister sneo balang dhar pi ule cha Assam usiulut ya ka to ka jing jot jong ki kali bala penjat hame khlaya yakinong Assam pitip ka dai ka namar uneru naka daw ba ko ay jing sok bada ko ay ka jing sok te ukham ay watang sipia ruwa de ha kane ka isu hanai kalong namar ba ukwa bakan don ka jing sok kwa ban pen sniudur tengaong ya phi ko ba arden ko ba DRL nong laj khnang ba nginyo ka jing job ka bapura hakane ka by election kan long ka tiyo nong sneo ma ka tiyo nong kong jo no bombar ngin bo ka jing duai show boleh bo blame jet bat bo un tep jika donot jong pajang babon jong ne kari khasi jang tia bakin jet ya tau breu ubat day hok ban yo ya ka jing job te namar kata ya kine ki lang yong kine ki bomman ki bapen kelumar ya kane ka jing yai lenti jong ka KSU haba kadang yai hakan ti bajai ki pen kelumar kumne ngin sia pej andala chat chit ki pulit kine ki batte emas bayong kidai ki parti ayu barladang ilap ba kidai ki parti kano ru ya ki bakum kine ki breu ngila dan kam ban pendu jaj no ya kane ka jaj seng kabalong ki badan ka mensim ka bakum kane ka jaj jinglong dei ban pendu jaj ya phi KSU ro ngakerpat anda phi mi samadan namar menta philabi state plat ke jing dawa jong phi ki tulisan kli kimat phi dawa ha ka por ya election kam de song khia than ha ka por ya election phi dawa kimat Nai pindawa hakapor ka biang ka jai bat kata duai rang dawa rang kat jing duai barang kat jing pensai hopoi ba bakin sngau thu ya ka ngadu menta phila pha batai ka kata ka kita kisan teli kimat ngampat la phi namar ba KSU ka tip tang maka ya nga kampat ya thu tu ka de ka ngasa tip mo te ngada perchar rumah ngada batai rumah te namar kata nga suong ba phiru haba phi long ki nong yalam jong ki seng bhalang to duai yo ble kham krau ke siun kham krau ble pidem su tho kata namar ble haba wai ka bor ka mot ba ken mau han job men swa ki khna ap masi yele percha yo weu pemen bayalap ka tin jong ble le kam no hadu bo tok pemen ra de ka ti sia beneng tim to pemen te le kam no ble da ki mau pen kala dingim hadu sau phongot ki khna ki yap haju ki yap namar ba usania hauble to temen te namar kata phiru ko ke si usania hauble wat nam da than kano kajing snow start re peret yo de hakmat ble on salam ya phi pinang tiu no ka por sa ka por nakamanta ka jaj menriu man nakamanta ka burom jong kari ka jaj menriu jong kari khasi khamtam man jang tia